hang ni ke por mentang adan hang ni ke wei ke jaka jengok kai ke ba internet ba hang ni po khoi viewpoint kan ni ke dei ke lenti ke ba fi la ban lech po mau lengot ke ba poi she khap mau ba poi thang banai sing ni thain smith te la fi poi kai shani son jengok kai ke ni ke jaka Shillong nok mentas ngi ba ka dum lo wala kata ka internet hi tadai ta la fi poi sawan sang ni ke jaka ngai ngo yu blai ke ni ke por bang adon ni ke jaka bang yo ban airu yang ni ke khubor step hang ni ke sngi ke bomenta bang apdiang su bhai fi ni ke channel jang ke Potternet Gospel Media Ministries ya ka bang joan ra man la ke step ke ni ke khubor step bang ngai u try un ke khu ye phi haba phi shashkor yang ni ke tien ke jong blai hang ni ke por nga kwa an pule no Isaiah ke ni ke nong ke ba sau pu sau ke ni ke khot ke ba arfu ar ke Bible ke ongom ni ngala pendam no ye ke jing palat jong me ki ba kum ul o berben but iki pop jong me ki ba kum ul o tu pai shanga namar ngala siuspa yame hang ni ke por ngi dan ul o berben hang ni dan ul o hang ni ke jaka ka Bible hang ni ka penken mau ya utaul o ubalong kum kata ka pop jong ubreu ka Bible ki tho ingi baga pop ka yu blay ya ka ba un kner ya laki khti bat iki skor jong u banyo snow ya ki jing duai ka Bible ka kren yang ni ya po u Isaiah ka ne ka nong ga ba san pu khandai u try ongum ni ka khat ka ban kong ter ka ong hakmi ki khti u try shimla pen kot kat ba kamla ban pen im lem ne ka skor jong u ka ba khia kat ba kamla ban yo snow henry ki jing bam hok jong pi ki la pen ya khlat no hapdeng jong pi baru blay jong pi bagi pop jong pi kelaka ke khamat jong u napi kat ba onam snow ka Bible ka ong hang ni abangi pule nang kong i hang ni bangala pendam no ke jing palat jong me ki ba kum ul o berben ba ki pop jong me kum utaul o tading ta habakadan ka pop utrai ong be nganum snow ke jing duai jong ba pop lamne kita ke jing shakri ke jong ba pop u blay ong hang ni lada pi duai nganum yo snow bat ya keti ke jongaru la penlengkot no namar kata ke pop tading ta haba ubre udan ka pop kalong be kumul o berben kalong ke kero ka berben ya ka utrai umla ban kner ke keti lane umla ban yo sngoru ho yo sngow tambo umla ban juba ya kata ke jing duai jong ba pop ndai ba ong manga ka Bible ka ongum da tangan puli ben sien ka ongum ni henry ke jing ba mak jong pi kila penya khlat no apdeng jong pi baru blay jong pi bagi pop jong pi kilaka ika khamat jong u napi kat ba onam sngow tading ta kan ka singa sngow yu blay bahaba u jisu u yap aga ding phna pin kan mau ya gawe ka jingja ba anda haba u laperta haba u ong la pendep pi shwabun ong la pendep ka wamot ka don shwa ka jingja bagata ka jingja ka long na do khar arba je do lai ba je kalawan ka jingdum ka bolong komunil o kala ka dum ya kata ka jaka kada dum hitlu ong ka ktien ka jong blay but anda haba kata ka jingdum kala jano namar ba haba pi pet ya ka ktien ka jong blay ngi iba ta ka jingdum kam dei ka ba Shillong ta ka jingdum henrei kata ka jingdum ka kren ya ka pop jong benreu ka kren ya ka pop jong ne ka perthai ya ka ba jisu agata ka ding pna ya kata ka jingdum baro ukjet no halade ukjet ya kata ka pop ya kata ka sang ka jong breu ukjet ka jing program ukjet ka jing tem ukjet ka jing susi ukjet ka jing kuslai baro ukjet lo halade but anda bola dap kejit ya kata baro namaru ya plino ya kata ka jong breu daga jong u ushemno ka jong breu halade ukejit ya kata ka jong breu halade ya kata ka pop ka jing yap baro ukejit halade but na ka jong u uplat no hangi tadeng ta marsen dap kejit ya kata ka jingdom halade utrai ong lapendap marsen ong lapendap ka shai kedar ka sun beneng but hakata ka porhi lawanu kunyo juma bujur baga jingka jong ke temple kalakat arliang kada ke jingka jong ke temple ke kren ru kalong be kada ke jingka ke kren shapang ka pop ka penya klat ya ke jaka ka bakentang ya kata ke jaka ka bakentang tam rehabu jisu yap lakat kata ke jingka jong ke temple ke kren ru baya ka pop lakat arliang ya ka bau breu ula ken banrung shaka presence ke jong blai ya ka bau breu ula ban let ken show blai namar shwai kata uno ba pop banrung khamat jong blai unyap no hang to ka babal ke thu ingi hang ta bau urang ba lengdor shwabun rung shaka kata ke jaka ka bakentang tam yo go bau haban ya je Shillong jong kata ke jingka wahab banda pen khot yaladi wahab banda ai ke jingknya
namar lau shulet kum to klem da pen kre klem da pen khoj ka jing yap kan sho yu hang to tadeng ta ngi bahadin ba ujisu yap ka jingka kalakat ba menta ki ibi direct ya kata ke jaka ka baken tang tam ngi mentaru habang kren ngi bul o la kynriah ka kren ru ya ka dak bu trai ong kum mangalakat ya kata ke jingka jong ka temple arliang menta ngalakat ya kata ke pop ke jong fi na kata ke jingdom kan long ke jingshai baru try ong hang ni namar ba ulayap haga ding phna ulamap iki pop ke jongi baga snam jo ka sait ya ka pop ke jongi ta ding tau ong ya ka ne ka kentien hang ni ngala pendam no ke jing palat jong phi Riu try bula pendam no ya ka jing palat jongi baro upendam da ke upendam no robar upendam da ka snam ke jong u haban penmi ke snam play ke jo ban pendam ban shot ban pen coach ya ka jing palat ke jongi baga babel ka ong hang ni ngala pendam no ke jing palat jome ki ba kumulo rben bagi pop jome kumulo to pai shanga namar ngala suspa ya me nga ka no pi ke ski utrai khat yangi bangin pai shu bala ngim pai shu nginang sa ha ka ta jingdom nginang sa ha ka jipen rem nginang sa ha ka ta jingtim bat ya ka ba up yangi ka long ka jingyap bat ka ta jingpen ya khat ka ba bom jikot Bading tang aingo yu blay ke por ka ta utrai khat ong to pai shanga namar ngala suspa ya pi tading tang sngo ha ke por ka ba menta lada ka donut ka jong pi ka dang pai persha yu blay Lani kadang lek persya yu blay. Kadi hang tabu blay ong anam yu sngowi ke jing dwai ke jong pi. Badi ki kti ke jong alap nan kot no. Re bi pa yu blay. Pi wan pi kala ka mot pi ong try ngadon kam ya me. Jisu ngadon kam ya me. Bara ba pi ong try ngadon kam ya me utry am hakata khlip mat hi. Uang pa pi la pa shanga. Pi la yo ken ya ke jing suspa. Suspa ka mot la thiet ya pi da ka dorba. Ya ka ba pin long no ki jong u. Ban ma u un long u jong pi kan. Ngas ngubang hadu kata-kata bang akran ni ketin ke jong blay. La pendam ya ka pop ke jong pi ke ni kesngi. Lagi pop jong pi ke saw nyan Israel no menen kong kat kat pragong. Lagi pop jong pi ke saw nyan kin li kat kayor. Lagi saw bertu kin li kemunyo lang berat. Tadeng ta mano balaban saj. Ban saj ka pop na nga. Sa setang kesnam u Jisu. Dan da ka way pat kabala ban pen khoj kabala ban sat ngakwa ban fi ngakwa pen shai fi ka ne ka way bagasnam ju gimrat ka shutap ya ka pop kalong thik habakadon ka jaklia shutap ya ka du syap na shutap ya ka du pay and ka jaklia ka dang don hangta lada yu ka dang bit jaklia hi henry ka snam u Jisu mdai bak shutap ya ka pop and ka sat ya ka pop ka map ya ka pop ka pen khoj ya ka pop badeng ta ngakwa ban fi lada pinang don Hakata ka pop ke jing ke jong pi. Wan show Jisu wat num shania agasnam jong kimrat. Henry shania agasnam ke jong kun jong blay. U Jisu Christ ken. Kasnam ka bam dan jing bit tingit. Kasnam ka bam dan ken ke jing tobria. Kasnam ka ba khot kasnam ka ba don bor. Ka jong blay bat ka jong u hi ken. Badeng ta kwa ba nong fi ke ne ka ski bam ta wan show. Namar uladap thiet ifi. Uladap siu spa ifi. Daga dorba kasnam ka jong u. One, lapendam no, ika pop jufi, kumulo rben. Bakum taul o, lapendam no baro ken. Lapen kan ria ika taul o. Lapen kan ria ken, hallelujah. Hagan ika ski, makakwa banduay, nakamanta jong pi ika nika porum. Tanga su it palat bifi shashgor, ika ktin ka jong blay. Utrayo ang yalap ika gospel. Shaki bin rio boro ang ihap ban yalap ika gospel. Buwan hapdeng jong kata jingdo jingkermen. Hapdeng jong kata ken. Ka jingkut lat henreng yalap ina ka gospel bakadang don kalenti api bakadang don kalat api bakata kalenti ka dai leng ba ka jing sha ka jing tra ka ding phna ya ga ga bu tra bla le kalong permanent ya ga ga bu tra sha kata long bam jikut sen bula dap le la le ba ka jing sha jing ka ba shisen ka ding phna kala biang e na ka menta jongi utrai wang la suspa pai sanga wang la suspa api Tani ta kwa banong fi la ka don ka jing penrem ha ka mensim ka jong fi la ka don ka ta ka jing snow si ka jing kuslai pi snow pi la pop palat uniu play one uniu Jisu one day ban kan tat no e fi ka babel ka ong ka ta fi play no Yohanes no man riu ka lai punyo kong jaru ta buwan sanga nganom kan tat no yu de lele ka tin ka jong play ka ong Yohanes no balai ka khot ka ba khan riu kong na bo play e ka ta ka prose ka ba ai ti no khon ba kamar we Boy banget ya unam jat show. Henry unyo ya ka jing em ka bobam jikot. Bo blame shim la pa lo kon shang ni ka pertai bon penram ya ka pertai. Henry bon pen em ya ka pertai da u ken. Bo unyo ban pen em ya ka pertai do shim la wan penram. Utaw balanget ulalat na ka jing penram. Henry uta ken ubam nget usa ha ka jing penram.
Tading tahap nget agane kasngi. Yo ba la da phim nget fi sa ha ka jing penrem. Bom deu brio ba penrem ka de ka pop ka ba penrem. La finang sa ka pop ka penrem. Bar ka pop ka bainong juga ka de ka jing yap ang ka ktien ka jong blai. I go you trying yo sngo ne ka ktien ka jong blai ne kasngi. Wan no. Wanum sngo rem. Ne wanum don ka ta ka jing penrem. Wan ba on pen ksan ni fi ka ne kasngi. Ka babal ka kren ka ta nag shti nong rom nong masan ka khat ban ka ang. Balapan kesan no evi da ka jingai ken how Jesus Christ. Lapan kesan ni evi ka ni kasngi. Tapi wan da ka jingai lapan kesan ni fi. Naga jing penrem lapan kesan ni fi. Rom lenong ban pra ka khat ban ka ang. Namar ka tam dan syo ka jing penrem ken ni kita ki ba Christ Jesus. Ki biya syo kat kum ka do. Hendra ki ba kat kum umen sim. Ken ma wi ka ni ka way haba fi dan how Christ. Namar ka ta kita ki ba dan how Christ. Kilalat na ka jing penrem. Oh sengobang kaktian ke jong blai. Tading ta fio ke jing lai lot ya ka men sim. Fio ke ke jingem. Fio si sai ka ta ke jing keman ke jing suk. Bat kam dan syo ke jing sak not. Bala fi la priang you try ka dan sya ke jing tengen. Bo men sim ma khoi wan ke jing ke jong fi. Fio priang ke jing lai lot ya ta ke jing keman. Fio sya ya ka ta ka bor fin la ban shakri bha yo blai. La da ka dan ke jing penrem. Pinom la ban shakri you blai da ke jing penrem. Pinom la ban shakri you blai. Apa ding ka ta ke pop ke jong fi. Repi wan siu try usat ya fi open coat ya fi open tmai fi o ai fi ka bor ya ka ba fi la ken ben shakri u how men sim but aga jing shisha ngai ngo i blai ne ka tien bang pen sngo fi ne ka sngi ka mamenta bang ngai ne ka khubor ka long jinker khu ya fi but ngin duai ka ne ka por ka mamenta bo traun ai fi ka bor wan no siu try pai singa won try na bang ala siu spa fi ngala pen dam no ka jing palat jong fi Ktiin jublay ka kreni kita karoy plat ktiin jublay isa so pulay ka khat absan wa nga mga hingala pendam no ka jing rangkang ka jong fi naga mentay la dehi banganom ken mau show iki pop jong fi try wa nga mga hi wa nga dala di nga wan siya ka di pertay nga wan ngapen khot nga sat daga snam ka jong nga mga hi wa try ngalawan men pendam no ka jing plat jong fi naga mentay la dehi ya ka ba ukwa ban ya sham bat ngi ukwa ban wan ka kata ka jing dai ka bishi shabat ngi naman ta ka jing dai wan wa ban IT la ka joga jing em lapan ya klat ngi namar ka pop ni namaru Jesus Christ kawan miang kata ka jing dai lapan ya suk ngi lapan kesan ngi ngidon ka jing suk badu blai tadai tang ka ba noi fi ngi ka sngi kat ka ni ka jing bah ka jong blai la le ka jing em jongi tada wan shu trai panum phat jingai na or phet jingai pibu il dia ka jing Pibu il dia ke jing ma. Wan no kat baka por kadang don. Kat baka jing khang kadang play. Ka babel ka ong kata. Uji su dai ma u play ke jing khang. Para bo dang play am dan bala ban khang. And then la poi ka por la khang ma u am dan shu bala ban play. Ka jing khang kadang play. Wan no kat baka por kadang don. I no to ka jing penram. I no kita ke jing ben sngo jong saitan fi. Hangani ka sngi try u spa fi. Ka kwa ban duai nam da jong fi ne ka por manta. Pila ban dam ki kho sil da pila ban dam. Penrit le khmat jong blai kene de sngi ya ka bo blai am uthau thmai ge im jong fi hagene ge sngi u jisu sat ya pi da ka snam ge jong ba un sim ba khu un wana ge im ge jong fi bar ke barok kin jalong thmai kum tala da we udan ho Chris ulong jing thau thmai ke barem kila do no akmi ke barok kin jalong thmai ngine dua hagene ge por men ta fila bandem ko siu fila ban ra ge khti ge jong fi hagene ge por pediang yu jisu na do ga don wan da ge jing nget sim fila nget fila lat na ge jing pen rem lapan kesan fi gane sing nya duai try ne ka por nga aingo eme ko pa igini ki khon ki ba penrit il de khmat jong me kila dam ba kila duai ablai but try ga dang don ke jing artatien ke jing im ke jong ki namar ki sngo tho ba ki long ki nong pop try ki sngo tho ko ra try ba ka pop ka te ki ka pop ka penram ki ka pop ko try ka wan ra ke jing susi ke jing sung thang ga man sim ra ya ga de sngi ha ka kertengu jisu la sat ya ka pop ke jong pi lapan kho ya pi naga ta ka bom hok baro ba de ka jing baman ba ka jing long rem baro lapan do no namar pi don hau Chris namar pila anget hau ke barok ki jalong thamai na do mta gasgi filong jing thau ba thamai ke man shwa kala do kala kut bat la khapat e pi ga ne gasgi ko mu jing thau ba thamai ban nget na do mta ke barok shisha kin long bait na ka mta ka buram jong blai na do mta fin shakri utra ga jing lai lo fin shakri u jisu how men see mta ga jisha am sure ga do ne ga jing pram henry how men see mta ga jing shisha
ngadwai ngagar khu yafi hallelujah fin long ki shakri ki jong play ki shakri kin thai ki shakri shin rang ki jong try ki ba utrai u yo ban pindan kam ya ka ba fin long king kita ki ba lar kam bat ki ba mintoy ha ki hima ki jong play ngadwai ngagar khu yafi ne gasngi ba da do men da gasngi finom sa kun sa jo rei fin long ki be yai let ba fin sai ki so ba ki so jong fi kin long ki be yai ne hallelujah ngadwai ngagar khu yafi ne gasngi hagar tengu jisu ba ngada kren ki jing pang ji stam ki jing Kuslai ki jing artatien ki jing pang men sim ki jing pang jaka do baro ki kynriah haga kertengu jisu nga kren ki jing aloi ki jing pen khia haga tengu jisu ngadwai nga kerkhui fi amen but amen try nga kerkhui fi ngen sai sembiang la sai kasngi blem ta ka brom chu amen nga i fi da ki jing try sikin do ma sawan chang ne ka viewpoint ro la fi point ne kule shibon amen